Ka Mass Bakhuid bad ka jingïalang kaba la pynlong da ka Parish Mawkyrwat ban pyni ïa ka jingsngewlem ïa ki Phadar Jesuit ka la long ha ka 28 tarik u Rymphang 2021 ha Saint Xavier's College, Umoid, bad ka la long shisha kaba jop. Ki paid riewngeit jong ka Parish Mawkyrwat ki la wan na baroh ki shnong ban ïashim bynta ha ka Mass Bakhuid bad ha kane ka jingïalang. Ki nongmihkhmat na ki lai tylli ki diocese bad ki seng bapher bapher ki la wan ban ïasyllok lang ha kane ka sngi. Na ka liang ka Shillong Archdiocese la mihkhmat da i Reverend Father John Madur, Reverend Father Genesimus, Bah J A Lyngdoh, President Catholic Association Shillong, Bah Barnabas Nangbah, General Secretary, Bah Bidarius Shylla, Secretary Finance, Bah Richard Kahit, President Synjuk ki Seng Rangbah, Bah Mickey Lyngdoh, General Secretary, K Marbaniang, President Synjuk ki Seng Kynthei, Samla Charles Kriem, Vice President ka SACYM bad kiwei kiwei ki nongmihkhmat jong baroh ki lai seng. Ha ka kyrteng jong ka Shillong Archdiocese la ai jingkren da i Reverend Father John Madur bad Bah J A Lyngdoh. Ha kane ka jingïalang la pynrem jur ïa kaei kaba la jia bad la kyrpad jur ïa ki Father Jesuit ba kim dei ban duh jingkyrmen hynrei ba ki dei ban nang ïaid shakhmat ban bteng ïa ka kam kaba bha kaba ki la sdang. Ngi donkam ban kylla noh na ka rukom im bad ka rukom saiñ pyrkhat kaba rim bad kaba sniew, kaba rim bad kaba sniew, kaba rim bad kaba sniew. Nga buh ruh sa kawei ka jingkyrpad kaba sngewrit ïa kito ki briew kiba kam ïa lade ba ki ïeit palat palat ïa ka jaitbynriew bad ïa ka ri. Ïeit palat palat ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Sngewbha pynshai bha, phi mut kumno haba phi ïeit palat katta katta? Phi ïeit palat katta katta. Haduh mynta kam pat paw kita ki dak ki shin jong ka jingïeit jong phi ba phi ïeit shisha. Ki kam jong phi kim pat paw ba phi ïeit shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki kam ïa umsnam, ki kam tuh, ki kam pyntriem, ki jingkhanglad ïa ka roi ka par, kim dei satia ki dak ki shin jong ka jingïeit ïa ka jaitbynriew. Kim dei satia. Da lei lei ruh. Lada phi pyrkhat ba phi isih, ba ka jingisih para briew, lada phi pyrkhat ba ka jingisih para briew, ka jingsngew ïapher jaitbynriew, ki long ka jingïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ko paralok, phi la bakla shibun. Paralok baroh, lehse ïoh don mano ruh mano ba pynsngewthuh bakla. Hynrei nga ong ïa phi kane ka por, em, wat shah ïalam bakla. Ka jingwan jong kane ka constitution ka dei ïa phi hi kiba na kane ka dong ka thaiñ, khamtam ïa kane ka West Khasi Hills baroh kawei. Katno ngi bynnud ba ngi kwah kum kine ki constitution kin wan hapoh Ri Bhoi District, kin wan ha kiwei pat ki district jong kane ka jylla Meghalaya jong ngi. Namar ngi tip ba ka jingdon jong kine ki constitution ka rah. Wat tang ba don ka Saint Anthony's College, ka Saint Urban's College, ki Loreto, ki Saint Mary's, ka Saint Joseph bad kylleng sawdong, kata ka la khring lypa ïa kiba bun bah napoh Calcutta, na Assam, na North East ban wan pule hapoh Shillong jong ngi, namar ba don ki skul kiba bha tam haba compare ïa ki skul kiba don hapoh North East bad ïa ki college ruh kumjuh. Hato phin ym sngewtynnat ban ïa nang pynbha pat hadien? Nga la ong ruh ïa Father, ha ka history jong ka balang, haba nang sdang ka balang, don tang ki jingeh suda, don tang ki nongshun suda, don tang kata ki nongpynjot suda, nongpynthut suda. Hynrei ka balang ka ïeng ka skhem triang bad ka ïai jop. Ka mission jong ka ka poi shaduh kine kyndong kynshlur, namar ka ïai neh, namar shaniah ha U Blei. Te ngi ruh ngi shaniah ha U Blei. Ban pynkut, nga don kawei ka jingong: obedience to God is also obedience to the people.